Ha kane ka por kaba mynta ngan wanrah sha phi ïa ki 10 ngut ki briew kiba im slem tam ha ka Baibl. Ki 10 ngut ki briew kiba im slem tam ha ka Baibl ki long: Uba nyngkong u dei u Adam, u briew uba nyngkong eh ba U Blei u thaw. U Adam u im haduh 930 snem. Uba ar, u Lamek, u im haduh 777 snem. Uba lai, u Mahalalel, u im haduh 895 snem. Uba saw, u Enos, u im haduh 905 snem. Uba san, u Kenan, u im haduh 910 snem. Uba hynriew, u Set, u im haduh 912 snem. Uba hynñiew, u Noah, u im haduh 950 snem. Uba phra, u Jared, u im haduh 962 snem. Uba khyndai, u Enok, u im haduh 365 snem. Bad uba khatduh, uba 10, u Methuselah, u im haduh 969 snem. Ka Baibl ka ïapher ha ka jingkheiñ ïa ki snem bad ïa ka jingkheiñ jong ngi ki briew. Ka Baibl ha ka shithi kaba ar jong u Petros, lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 8, ka ong kumne: Ko hep ba ïeit, wat klet ïa kane kawei, ba kawei ka sngi ka long bad U Trai kum 1000 snem, bad 1000 snem kum kawei ka sngi. Namar ka jingkhraw ka jong U Blei, ba kiei kiei ki bym lah ha u briew, ha U Blei ki long kiba lah. Dei na kata ka daw, wat u Methuselah, uba dei u briew na ka Baibl uba la im slem tam katkum na ka Baibl, um pat kot shi sngi ha U Blei. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video clip. Khublei shibun.